Parlok baro sashi sien pan na mar ka jing saprang jong knyang jing pang COVID-19 akari bar hakaperthai barok away kampalong kabashingan bar knang banla bante lakam ya ka jing por ba ka jing ibet jong u ka district magistrate jong ka Ribhoy district nongpo kala penjeri bat penjilan biang ya ka night curfew nadu menta ka khatway direk ubna basan R1000 arpo hadu ka khat pratrik ubna basan R1000 arpo nadu ka por nyubuji janmit hadu ndrubuji step kane ka order kan tri kam setia ya ki sipai nong tri kam sarkar ki badon hala ki duty ki press bank petrol pump bat ki wei kum balapan bena na ka por sa ka por la pelat e ki kali bikin yat kum ne sngi nungkong sngi balang bat sngi tho ding la sya e ki kali ki bakut u number ha u non ar sao hendriu bat pra sngi ba ar sngi pa le bat sngi sajan la sya e ki kali bakut u number ha u iwe lai san nyo ar bat kendai ngan ong biang la pelat e ki kali bikin yat kum ne sngi nungkong sngi balang bat sngi tho ding la sya e ki kali ki bakut u number ha u not ar sao hendriu bat pra sngi ba ar sngi pa le bat sngi sajan la sya e ki kali bakut u number ha u iwe lai san nyo ar bat kendai kini ki kenthop ya ki kali kamai bat private ha ka sngi ublei on sya ya ki kali ban mi surok la sya ban kit passenger tang arngut ya ki kali sau shaka kataru ki hap ban shong chingai deng mask gloves bat sanitizer ya ki kali arshaka onom sya ban kit brew lat no tang unong nya ka district magistrate ha ka ju kopor lengba ka ne ka kandan an 144 CRPC kalamana ya ka yat ka yeng ki brew shabar ka district ne jilla ban yelum pat ba ban pelong yo ban pli ki cinema hall shopping complex gym sports complex swimming pools bar theater auditorium ki hotel restaurant dairy dukan bam salon spa dukan bam di marbam ki tent shop school training but coaching center jaka maneble ban mi she ki jaka pat ba klem ta deng mas ban bia pathar ban di kyat baduma ha ki jaka pat ba ya ki car pass pila ban yo lengba ka online @www.ribhoy.government.in kumta lakar pat sa sisien ye phi kinong sostong jong ka dong Ribhoy ban ye sha biang bat ki bor pnya jong ka district da ka bakar shan bat ko ngu ya ki jing tha bala ai nama de tang de kini kilat mengila ban ye khun persya ya une khnyang jingpang besir kai nang ban yin long ki bakot bakia bat ki ba imsuk imsan Hublay Shibun